Ka National People's Youth Front kala pensai pat ba ahlor ka jingsa penthok briai ka kot lingkedop ni ka appeal balasam do kertong ka NPP na nong stan ba Macmillan Bersat. Nakaliang ka NPYF kala pensai ba kate gadai tang ka jing penthok bria ya ka kerteng ba Macmillan bat kilakam ba kani gadai tang ka jing le kot lat jang kiriu persa parti ki balatiang ya ka jing nang klan jong ka parti NPP ha nong stan. Te ni nakaliang jong ka National People's Youth Front kibadai ki samla jong ka parti NPP na po nong stan constituency na po nong stan block. Ni ko apan pensai ba menin kasi kala adon ka jing pensapriang haki social media platform hakaba ya kani ka city ka badai ka city kerpang lani ka personal appeal jong Malaysia ki longyeng longsem ki bahapa bo ka nong stan constituency ki labu ya kani ka city kerpang badbu ba airu da ka pisa te kani ka ditang ka jing pentok bria ka jing lambakla jong ki dua ki political party lani ki bibisni ya ka parti NPP mar ki layu i ba ka parti NPP kala keu pelat po ka konstitusi jungi te imat ba nindai syu bang yale tangbat ki ki political party imat buat ki ki kan hun sengru kila wa ban pentok bria lani ko ban persya ya ka parti NPP jungi po nostoi mar ki iya ka jingla jing trekam jong mele ki iya ki development ki jing yarap sikilong yung sem ki bajenjar ba mele le ni san senem tengi i menin lu kiseng bahalang ki kwa ban pentok bria ka parti NPP hakini ki benai kini ki sui beladep ni i ru ki ki political party ki keno lai project ki keno ya ka parti NPP tengi kum ki samlang ki kwa ban pawe ka jing kersan ya wemele ya ka parti NPP ya ki jing le pha barok ka jing san senem tengah kane ka lembah kane ka khubor ka ban ai ya ka message sya ki nong kersan jong parti NPP ba phim dei bandu mensim ni i mentaka parti NPP kelasan klan kelasan kiu susu phim dei bandu mensim bat ni kermen bet ba hak artrik ni yo ya usok jong ka jing job ya kane election result pulai ya tekini ki jing kan tho ki ba bunjat ya ka parti NPP jungi bat ya unong elang jungi imat ka dei ka political conspiracy lane ka jingnya sela jong ki beriu banabar ni ngidon ya UMLA ba dei traditional ki wei ki banaba ki pat ba jong ka constituency jungi kim dei pan sap ya ki jing wan ki khubor lamler ki jing pathok bria ki bau ki banabar ka constituency te teng teng kini ki jing alam ki banabar kam dei pa ki layu i ba ka nong ston kala kiu palat ese ka dei ka jing bisini jong kiru takadaw kisa persyang banelam baklayangi tur ka ba ki opponent jongi lani ki wei ki political party hakaba ki bu ya kani ka appeal bat ka pisa ka dei ka jing persyang jubor justi ban pen klem na di ban pen rem yo UMLA lani ki ong haktin ong wei ka desperate attempt te piwat num smutu baklay kata ba mano la ban le kani ki wei ki political party ru ngara ki bu da ka appeal jong ki ban bu da ka pisa ban perthok bria ru kila no te ka dei ka jingle jong nur jong ne tang ban penyelam bakla la di ban perthok bria party jongi Congress commitment to Meghalaya. Power cut free Meghalaya. Congress is committed to providing 24/7 uninterrupted electricity to every home and industry in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya ka jingsngan ha ka imlang sa alang ningkong baro ki jingeshan by bam lingba ka social welfare ansa kentiu sya ka sya jating ka shibenai kata ka long khat ar jating ka shisnem hakane ka apnyo trek urumphang shanya ka sap jong phi haki artli ki sentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC BJP promises to empower the women of Meghalaya by awarding free scooties to all the meritorious college girls and free education to all girls from KG to PG. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya.